Nalor ke Pule Puthi ki Khynnah skul ki Donkam ru ban kilan men da ka ba ki shimbanta ki jing Lehkai la ni ki sports khnang ban Nalor ka jingnang jing start ka ba ki yo na ki skul kin yo ru ka met ka phat ka ba koi bakhia na kalyang ki nong penya school ka St Joseph Secondary School Mawlein Riboy District kala pun long da ka lumpung Lehkai sports ka bala tip kum ka annual sports meet arja arpusau ka bala pun long hamadan snong Mawlein ka bala long menta la shiteo kenti bat ka bala pun kot no ha ka khat santarek ulber arja arpusau Hakas ngipun kot lawan penyadon lang dau Father Eric kumukong san haringkat ka jiadon lang ki wede ki rangba ipakun tok uba tima kriu rangba snong Mawlein uba H Paryong head catechist ka Umsling Parish ki bor penya school ki pakun tok yo babu Gilbert nongrum u principal ka school ki Lehkai Nalor ki we Hakate ka lumpung la pia aki saw kun hon ya ki Khynnah school kata ka kun hon blue house yellow house red house but green house kaban nakite ki south lagi kun hon ka yellow house kala yo ban kurbon tam ki takma ka bal penlong ka ban yo ra sendon ka nam job kum ka champion jong ka annual sports meet arja arpusau and bronze goes to Abanshan and Atiar of blue house. Kapur ka yaj step hado kini ki ski pementang abang ipet na kiliang bapher nadu ka Pule ka Puthi nadu ka kamai ka ji nadu ka riam ka bet nadu ka bam ka di bat nadong syadong kapur kala tingis ngau bandong ba Hagini ki juk ki jigem ki jugi pementa ladangi penengkam bahai kata kasap kapong ka blay wai ya phi bat janga ya phi we pi we lese kala penlong yangi banginum don chu kata ka jing bansai ya kisap ki phong ki ka pamangi ngidon munsyang ila benong ba bansai ya kisap ki phong la kalong ka sport la kalong ka ruai ka siau la galong hakan ka banta ni habet ban mi shamadan lene ban peni ya kita kisap kipong tang rai kumbo manta kapor kayat kapor katulun na kapor hagini kiski hagini kichuk ki pamanta ban peni ya kisap kipong ki jogi kam tadat kam lese ban mi shamadan hanre hagini ki medi ki jogi banta Nila ban praktis marway hingga sem bat kunta terter kata kadai kawai kaba pensuk yangi ya ke kaba mangi ngidon kasap ban peni ya ka pertehi pro kawai
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya